ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya Net Foodish Ordar mapi nginwan ramangi hakrdob yeng jongpi Kakenhon ginang turai Mestorol ki bahap hapok ke Syatri All Giants Mestorol Workers and Labour Union nama gejanya kuman jang ke sarkar dan pelat ke basic flow rate menjaga sengi ke khatnyo truk unok pra ala tar posau kiloan poi shenong ba shilong ban penlong de gejanya ki shang sha tangan baklambo por ya ke gejanya ki ban shang sha tangan ke belong hamadan malki hak ba palat spangut ginang turai Mestorol kiloan menyishim benta Ketiga jingwan ni shimbenta jongki ke long kum shimbenta bandawa ye ke hok la jong hak bamenta la palat sansnem kimpat yo satya. Katkum ke jing saki nagi poster bat ki plakat ke bagi dekat jong ke All Giant Mestorol Workers and Labour Union ke lara lang ke lakin tu yu menteri rang ba ke Lada Lada dan Pisa di ben Siew no Syaki katkum ke minimum wages act ke kanai spa sabu pra bat lada omdon ke di ben kerenda ke basyai. Iwan hang ni naka benta jong ka nong ka bah ka benta ka baka sarkar kadai ban ayangi kadai ka basic florets ka baka kadai ban pelai ano namar ba katkum ka an baka sarkar ni kadai ban pelai ya ka ne ka nong ka jongi na ka sisen sansnem ka badai ka basic florets te katkum ka jinyai lenti jongi kum keseng nila like ban ai ki reminder syaki syaka sarkar bahkan sengau bha ban pentrai kam no ya kene ka jing dewa ka jongi ya kene ka hak ka jongi hai ka jingai lenti ka jongi ka kala long kala sim kumba kala long ka por la sisnem kala tam na ka sansnem la long drill snem sau benai te ka jingai lenti ka jongi ka long ka kalong ka ba ado kata namar ba ya ka hak ka bangi dai hak ban yo ngimpat yo haduk menta te balengi wan hang ni ya kene hi pila yo hi naduk mensua naduk basdang jong ki general meeting saman ki block unit ngila ya pembai ba ngila pensnyau hi ka sarkar ro ba hak ka khatnyau tu rek lada ka sarkar hi kam ai ka ne ka hak ka benta ka jongi ngin yawan hang ni ban penlong ya ka hunger strike ka ba long claim kut por haduk ba ka sarkar kan ai no ya ka order ya hak ka benta ka bangi dei ban yo kum ki nong tre belas ngi hapo jongka te ha ka jinya lenti jongi minin ka sngi ngila ya like chaki finance ba kin ka jinya keren ni kendo bat ki kila ong ba ngila pengkrek na ka benta kan ne ka nong ka jongpi ngila dap pengkrek ye ki files tengin sa pa no syaka labor te ya ka order ngin ai hapo kan nyau beje kin sa ai ya ka order te ya katahi tang katahi ngila ya karan menin tingil ya up ya ka order hapo jong kan nyau beje te kata pan ngila up hadok kendai beje sipau beje kata ro ka order ngimpat yo te na katahi ka daw ngi na ka liang jong ki nang yalam khmat jong ka stang all gentia Mestorol Workers and Labour Union ngila ya phone ya pentip sigi para members bangi dei ban yawan hang ne bandawa ya ka hak namar ladangi ngimdan ka jingya teli kum ne ka sarkar kam kun mau ngi namar bangilong kinang trei ki barit tam hapo jong ka sarkar tena kata kada ngi wan hang ne ban kerpat ya ka sarkar hi bakan sengau bha ban ayengi ka order lada ka sarkar kam ayengi ka order ha kane ka por ka bamenta ngin teng biang ya kane kajing ya kajing sya tangan ka jongi hadok ba ka sarkar kan pinpoint no ya ka order kan ai no ya kan ai no ya ka bha ka benta ka jongi ka bangi dai hok
banyak tang kata hingi dewa nak kaliang jong ka all jantia Mr. Workers and Labor Union. Ye ka order hi kila lakular hi da ka bakular hi kila ong makin pelait no ye ka order menin kasngi jong ka 100 trek ngile kendo bat ki finance. Nang ta tegil ong ban pelait no ye ka order hapok jong ka new beje. Tingila up hapok new beje ngimpat yo ye ka order. Hadok mentang 4 yo ye ka order. Te kata kadau ko penlong ngi kain ban yawan sene ban dawa biang nya kene ko hok namar ba ngila yo I baka sarkar hi ka kain sting palat kampe yengi ki barit hoi nakaliang ka jongi hi kum ki para members baro hi ki ba try jong ka Mr. Rule te ngini abai ya ka order hadok ba banda yo lada ngem yo ya ka order ngin peteng ba ya kene ka jingi song jongi hang ni Kahang ke strike kan sedang hinadok mentah ke sini dok kat new turik kan. Hadok mentah ngila wan hang ni nadok ke anu je. Nadok ke kat arba jingi wan hang ni. Tang ba hadok kata ke porok ngempat yo ke jingi kerana kalian jong ke sorka. Ni day kinong tray beretam ni don ke jingi Aisyah ke besyirkai. Nadu sitrik Oktober ahjar hulai kalak day ke sansnem ke day ban penkiu. Te kapelong yang ngi ban mi haduk ni Desember ngi kermen namar ki jingtho ki bangila ai se kesorkat hadu UCM nila ya keren nila ai ki jingtho ki reminder man la kapor ti ngi kermen ba ki ni ki jingtho ki bangila ai ki ne ki jing ya keren ki nila ya keren ngi kermen bakan mi te anda la poi ni benai Desember pilatif hi nengkong tam to kerenew boleh ki kon kakta em yang ngi kelong yeng long sem kam tam yengi ki single model kiba haban penbiang nadong syadong ye ki yang kasani ki kon ki ti te uniu benai udai bakta tam ye ka yangi baro kum kinong belas ni nakata kada ngi haban mi hau ni benai namar balai ki renew ye ki kon jong ni ki Christmas kala jan kot snam kala jan ki kot ki sla ba haban thet te ki renewal ye ki school habaro ki kon ladangi don arlai ngot kon kakta lada ki bedon Handai si pengut kon kin le ayu tang ban bam rum yo syu kata ka pelong yengi bangan mi hau ni benai nadu ka central government kala don ka minimum wage act 1948 ba man ka sansnem ki haban penkiu katkum kamar katkum bayat ki por ba ki mar ki mata ki bam ka di ka boarding ki by school kon baro na dong syadong kila kiu ti kila ayat katkum ka central order Haman laki state government kidai ban penkiu man la kasan snap. Ia kani. Kamu kani mentah ka sakut kan snap. Hagani kala dai ban kiu fi nagani ka sengjongi all India Mr. Workers and Labor Union. Hagatu ka por 8,000 khat phra. Khat nyeu tarik 8,000 khat phra. Ngila don ka hunger strike na kabenta kani ka basic floor rate. Hagatu ka por ngila yo. Tengi kermen bag sarkar kan penyat baik ia kani ka. Ya ki an ki bakala pani. Henry, haduk mentah pan ngihap ban mi biang. Ladap Henry usnam. Ngihap ban mi madan biang. Ngaong ba balai ke sorka kam lek ran. Lada ngi ki barit tam. Ki batrai hapok ke sorka. Pim ai, pim pi ha kapor ke babiang. Hang no ken pi ong ba kami khalia kan long. Kan long ka ba develop. Hang no kan yan don kata ka development. Lada piyo barit pimla ban pi ha kapor ka babiang. Ngim ong nama ka sarkar hi ka dai ban khmi ya ka yeu ka hat ka yat kumno. Ha ka dor ka bakumno ngi dai ban em. Ngi kum kinong bala ka sarkar ka dai em ban investigate ha ka yeu ka hat ha ka no ka dor bukan pensyong ya kata ka jing penkiu. Te ngi khmi lanti ngi klem ong na kaliang jongi ba kata persen. Ngai ngi don ka jing yasya ngi long patient ni ai ha ka sarkar bahkan ai ha ka no ka dor bakal ya hak ban penkiu yengi kinong belas ni karpat ita sarkar balai kan haduk baka kekentian na ki kalami bahkan penkiu hapok ko order kan mi hapok anyo beje haduk menta ni bun ki member jong ki bakwa banwan hang ni hendrai ngila pentip yaki ba ngin kermen ngin yo hapok kanyo beje la bun ki ba pep banwan Ndai lada ki wan baro te kani ka bandan ru kan khamnya
Ti nakata kadaw ni kermen baga sorkar kan penmi hapok kata kapur baga ong. Ti buon kibala pep no panwa. Ti lada ka sorkar kan penmi ya ka taga order ka bakala kular ti kita ru kinwan. Kinwan nadir. Kinya simbentalang hagani ko undefinite hunger strike. Intiang ia dan barok tang ban nakasi rukidon nagaro rukin sawan. Ti barok hi kami khalia kwa ban ia dan bentalang namar kane kadai kamdai tangi ngi gijantia. Ni kran na ka benta jongi gijantia ngai ka affect ka kta pat ia kami khalia hi barok ka wei. Te ki wei pat ki masrol ki bedon hapok mi khalia kiru ki keloi ban ia dan kti. Kidon nang ne kidon nagaro kidon nakasi na west khasi ni east khasi barok. Kia dan lang.